Ka kynhun ki briew kiba matlah ka Blind Lead Trust Shillong, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired, ryngkat ka pyrthei hi baroh kawei, ki la shim bynta ha ka jingrakhe ïa ka World White Cane Day da kaba ïaid rally na madan Malki sha All Saints Cathedral ha ka 15 tarik u Risaw 2021. Kane ka dei ka sngi kaba kyrpang na bynta kiba matlah ha ka pyrthei baroh kawei. Bad kane ka jingrakhe White Cane Day ka long ka jingsngewskhem na bynta u diengduh balieh uba ïarap ïa ki ban ïaid shane shatai da kaba shngaiñ bad laitluid. Kane ka long ruh ban pyni sha ka pyrthei ïa ka bynta jong ki ha ka imlang sahlang ryngkat ka jingkyntu ban shim jingithuh haba ki ïaid shane shatai na utei u diengduh balieh. La kumno kumno kumba 95% na ka jingduh noh ki dkhot met jong u briew lane ka briew. Te kum ngi pyrkhat naduh ba u khunlung u dang don hapoh jong ka kmie, lada ka kmie kam ïoh kata ka jingbam kaba biang ban ai bor ïa u khunlung shapoh, jia aïu tharai lada u khunlung kha shabar? Te kumjuh ruh ynda u khunlung la kha shabar, lada phim biang ka jingsumar, lada phim ïoh ka pisa bai dawai, jia aïu u khunlung? Mo, lada ym don kata ka early treatment lane kaba ong kata ka jingai jingsumar ha kaba biang por, khlem pep ki dkhot met jong ngi ki lah ban duh noh. Namar katkum ka case study lane kata ka jingwad kyllum ka jong ngi, kiba bun bah lane ba katto katne na ngi, la kumba 85% ei ki briew ba duna dkhot met ki duh noh ynda ki la dap ha ka rta kaba 3 lane 4 snem. Te ynda ngi wad ïa ka tynrai, baroh ba bun na pdeng jong ngi ki briew ba duna dkhot met ki wan na ka longïing longsem kaba duk katta katta, kaba lyngkar haduh katta katta, khamtam lada ki kmie tymmen ki kpa tymmen jong ngi bad ki kpa jong ngi ba long kum khlieh jong ka ïing, lada um long kum uta u kpa bad ki khlieh, nalor ka jingban ka jingduk, sa lor kata ka ïaid lyngkar ha kaba ait ka tanglang. Te shaei ka lawei jong ngi, jong ka ri jong ngi, lada ka ri jong ngi kam long kaba koit kaba khiah? Kane ka 15 tarik kaba ju celebrate ba ha pyrthei baroh man u snem. Hynrei kane pat de ka long ha ka jylla ka jong ngi pat de lehse dang kham duna ba celebrate. Don hi kiba celebrate. Tangba katkum ka jinglap hi jong ngi, ki bun hi ki briew ki long ki dang kham duna ban ithuh ïa une u diengduh. Dei na kata ka daw ngi celebrate ïa kane ka sngi ba ki paidbah ba ka imlang sahlang ba kin peit thuh lane ïa une u diengduh lieh jong ngi ba ngi pyndonkam.